Kaei ka jingeh ba ki samla ha kine ki sngi mynta ki mad? Nang bishar ïa kata ka jingkylli ka jong phi, ka jubab jong nga ka long, ngi kum ki samla ngi mad jingeh mynta ha kane ka juk kaba mynta, ha ka pule puthi bad ka wad kam wad jam. Bad bun na ngi ngi la ngop ha ki drugs, ki la kynthei ha ki drugs, bad ki khun samla jong ngi, ngi dei ban peit mat bad ban rat ïa u drugs, ban pynduh jait ïa u drugs, bad khnang ba ka jait ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan bha ha ka imlang ka sahlang. Khublei shibun. Ngi kum ki samla ha ka juk kaba mynta shibun ki jingeh ha ka liang ka kam ka jam, ka pule ka puthi. Bad lada ngi leit ha ki office bapher bapher, la ka dei ha ka office shimet lane ki kam sorkar, la bun da ki mynder. Hynrei to ngi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep, ngin khnang ba ngin ym ailad ïa ki mynder ban wan rung sha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Da kine ki kyntien, khublei shibun. Khublei shibun sa ïa ki jingkylli ki jong phi. Ka jubab ka jong nga ka long ba ka jingeh ka ki samla kiba mad ha mynta ka sngi ka long ba ki samla ki la muja tang ha ki social media. Kim don por shuh ban pynlut por bad la ki jong ki kmie ki kpa. Ki la shu lap por tang ban ïa lehkai tang ha kito ki mobile ki ei ei. Te tang kita, khublei shibun. Khublei shibun ïa ki jingkylli jong phi. Te ki jingeh kiba ki mad ki samla mynta ka long ba ka jingduh kam bad kane ka pynlong ïa ki ba kin ngop ha ki jingsniew jong kane ka pyrthei kum ha ka jingbuaid bad kiwei kiwei. Khublei shibun. Ka jingeh kaba ngi ki samla ngi mad ha kine ki sngi kiba mynta ka long ka shongkhang khynnah, ngi kut lad, ngi kut lad, kam kaba ka shongkhang khynnah mo. To, to, ngin pynjajar. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Khublei ïa ki jingkylli. Khublei ïa u Shongkner ba don burom. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat ïa nga ba nga sa lah ban ïeng hangne ha ka por ba mynta. Ka jingkylli ka long, kaei ka jingeh kaba ki samla ki mad ka jingim kaba mynta? Ka jubab jong nga ka long, kaba nyngkong, ka mobile. Bunsien ngi ki samla ngi pyndonkam bakla ïa ka mobile. To tip ki samla, to nang pyndonkam ïa ka. Bad kaba ar ka long ka jingshongkha khynnah. Nga ïohi ba bun jong ki thaiñ jong ngi ïoh ngi shongkha khynnah. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong, ko ki para samla, te ngin long kiba la puson, ym tang ïa kaba mynta, hynrei ngin pyrkhat ïa ka lawei ki khun ki kti ngi. Tad ynda ka por ka la dei ïa ngi, te ngin shim ïa kata ka bynta. Kaba lai ka long, bunsien ïa ngi ki samla, bun ngi la ngop ha kine ki jingdih pynbuaid, khamtam ha ki drugs lei, ha ka ri Khasi jong ngi mynta ka la jlei. Wat ngi ki khun samla, ki khun khynnah, ka la pynsyier ki lynti ki syngkien jong ngi. Bad kaba khatduh ka long ka jingpule puthi bad ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Haba ngi don ïa ka jinglong jingstad kum ki khun samla, ka long ka jingkyrkhu ba ïa ngi. Wat ong ba ngi leit pule tang ban ïoh kam ban ïoh jam. Hynrei haba ngi don ka jinglong jingstad, ngi dong, ngi nang ban burom ïa kiwei, ngi nang ban ïaid kumno kiwei, hynrei ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh ka ïaid. Uwei u khynnah, uwei u nonghikai, uwei u pulom u lah ban synshar, ban pynkylla ïa ka pyrthei baroh kawei. Kaei ka message ba nga kwah ban ong sha phi mynta baroh ki khun ki samla? La kino kino ki jingïaleh ki wan ban ïaleh ha ka jingim jong ngi, la ki dieng pynkiang ki wan shoh ha ka jingim jong ngi, hynrei ngin long kiba shlur. Ngin ïaleh ïa kita, ngin long kiba khlaiñ, ngin ym ngop ïa kiei kiei baroh. Ngin shaniah ïa lade bad ngin ngeit ïa lade. To ïeng skhem ha lade. U ïeng wat ïam, randien wat treh, ban poi sha thong, wat ong sangeh, ka mut ba ngi ïoh phet ïa u soh ka jingjop. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi ki nongbishar ha kane ka miet kaba dei thaw katne ruh, hynrei ki shah shitom lang ban ap ïa ngi ki miss bad ki master ïa kata ka jingjop. Ka jubab kaba ngan ai ïa phi mynta ka long kaei. Kaei ka jingeh ba ki samla ha ki sngi mynta ki mad? Ha kine ki sngi kiba mynta ki mad ha ka jingïohi bad ka jingsngew, ka jingshem pynga ka samla, nga peit ba ka jinglaitluid ka la duh noh ha ngi ki khun samla. Namar ba ngi la pyndonkam bakla ïa ka mobile phone bad ki jinglih ba pynbuaid bapher bapher. Kumta nga peit bad nga ïohi ha kane ka sngi kaba mynta ki samla bun ba ki la duh ïa ka jinglaitluid bad kim lah shuh ban pynphriang ïa kata ka jinglaitluid namar ba ngi la shah teh ha ka mobile ha kine ki jinglih ba pynbuaid. Tang kata, khublei shibun. Hello. Khublei shibun ïa phi host. Judge. Shuwa ba ngan jubab, nga ainguh ïa U Blei ba u la ri sumar ïa nga ïa phi barabor. Ka jingeh la bun palat ha ngi ki samla. Te em. Te kawei mynteng mo, nga ong ïa phi. Ka jingeh ka bat nyngkong eh, ka jingshaniah, kim don ka jingshaniah ha lade. Balei shu buh nga ai nuksa ïa lade mo. Nga mynta nga wan shi bynta hangne ka sien ba nyngkong ban jam mynstep ne. Nga mutdur ïa lade, kim da nga leit ngan jop ne, ne em. Bad tang ba nga don kata ka jingthrang, ka jingshaniah ha lade. Da nga long kumno nga ruh ka dei ka jingshaniah hi ma nga lade. Te ka daw ki samla jong ngi wat nym pyrkhat ïa kiei kiei ba pynduh ka jingshaniah ïa lade mo. Teng teng ki kum ki khynnah pule kumto la heh kyrdan em to la kwah shim briew noh. Kumto la flop. Teng teng don ki khun kumto la shu duh jingshaniah noh ïa lade. Ka daw nga ong ïa phi ko para samla, ka Hynñiewtrep, ka Hynñiewskup. To da ïasngew rat dkhang ïa la ka ri ba nga kyrpad ruh ïa ka sorkar Meghalaya jong ngi ba kan peit, ba kan pyrkhat lem ïa ngi ki samla ba don sap hangne ha Hynñiewtrep Ri Khasi jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar. Khublei shibun judges ïa ka jingkylli. Ka jubab ka jong nga ka long, bun ki samla ba ïeit ki jong ngi ha kane ka por kaba mynta ba ngi im, ngi la pynlut ka por ha kiei kiei bym don jingmyntoi bad ngi kum ki samla. Kata ka long ba ngi la kyrni khamtam leh ha drugs. Ngi tip ba bun ki samla, ym tang ha Shillong, kane ha nongkyndong ngi la bun ba ngi la ngop ha drugs. Kaei ka jingeh ba mih haba ngi la kyrni ha drugs? Kaba nyngkong ka jingeh ka long ba haba ngi la ngop ha drugs, kynmaw ba ngi la shah kyntait da ka imlang sahlang, ba ngim don shuh da ka jingïadei bad ka imlang sahlang. Bad kumjuh ruh ka jingeh kaba ar ka long ba ka la buh ïa ka jingeh ïa la i mei i pa. Kynmaw ba ngi la ngop ha drugs, i mei i pa i jong ngi i ïam thang namar ka jong ngi, namar ba u khun u la ngop ha drugs, ba ngim lah shuh ban kylla lada ngi la ngop ha drugs. Ka point kaba ar, ka jingeh ha ngi khun samla ka long ba ka jingshong kha khynnah, ka jingshong kha khynnah, ka jingeh kaba mih nangta ka long ba ka koit ka khiah ha ngi kan sa ktah hadien namar ba nga shim briew khynnah. Kaba lai, bun na ngi ki samla ngim long kiba shlur ba ngin shim bynta ha kiei kiei ki performance, ba ngin shim bynta ha kiei kiei kiba kano kano ka bynta kane ka association ka pynbeit ïa ki. Haba ngi peit ha kane ka bynta ruh, bun ki nongpeit ïa kiba wan ban shim bynta hangne hajrong. Kiba shim bynta ki long tang 11, 12 ngut. Hynrei pynban kiba peit kai ki don te ki hajar ngut. Kata ka dei ka jingeh ba ngim don ka jingshlur. To ngin don ïa kata ka mynsiem ban long ki samla ban shim bynta ba ngin long kiba shlur. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. To khublei shibun, host, ïa kane ka jingkylli ba phi la ai ha kane ka por. Ka long ka jingkylli kaba shongkhia ha ngi ki samla ba ngi sngew mynta. Te halor kane ka jingkylli nga buh ar tylli ki jubab, nga buh ar tylli ki phang kaba long ka jubab. Ka phang kaba nyngkong ka long ngi kloi ban jngai na U Blei tang ban jan sha ki sngewbha pyrthei. Ka jingeh kaba ngi shem lyngba kane ka phang ka long ba da kaba ngi jngai na U Blei, ki kam ki jam kiba ïadei bad ki jingim jong ngi, ngi lah ban ïaduh, ngi lah ban ïathrop lut. Ka phang kaba ar ka long ngi buh ha khmat ka jinglehrain, jingeh ha ngi kan sop kan spai. Ka jingeh lyngba kane ka long ba da kaba ngi buh ha khmat ka jinglehrain, ngi lah ban thlop, ngi lah ban ym ïoh bynta bad kino kino ki jait performance, kino kino ki jait events kaba ïadei bad ki performance hi. Te tang kane kawei ngan ong, to pynneh pynsah ïa jinglong Khristan, to ngin kyntiew ngin rah. Khublei shibun.